Meghalaya Pradesh Mahila Congress Committee, but Youth Congress ha Janmiet Katway Terik Risau Hajar Arpusan, Kalapan Pau ya Jingsngo si Kabakraw, Halor Jingsha Penyap bat Tombor ki Khynnah Hagini ki Khynnah ki Baja Hakashnong Nongra, but Jingsha Tombor ki Khyllung Khynnah Kabaja Nakapor Shakapor. Hakini ke Janmit, ki dekot ke Kongres ki lararu de ki dong musa harengkat ki plakat, ban Pynrem ya ke Jingkren Khyllung Khynnah jong Symbud Myntri Rangbah Khubor ba amdei ban keno ya ke sorkar, Henry ki kemi ki kpa ki dei ban pikir ya ki khun ki kti jong ki, bat ki dekot ke Kongres ki lapen pauru ya ke jingsngau diaw, halor ke jingsngap man jong Myntri Rangbah Khubor, halor ke jingsha peniap jong ki hebrit. Nakaliang kinoyalam ke Youth Congress ke Pynrem ya ke Jingkren klem nongrim jong Symbud Myntri Rangbah bagi kemi ki kpa ki dei ban pikir ya laki khun ki kti. Kiloong hatu kam demo ke kamram ke sorkar ban pet bagi hebrit kin yo lat ban yele akai lat lut klem ke jing perking. Nakaliang ke Presiden ke Mahila ke Kong Joplin Shilla klather ke beting ke sorkar bakam shimkia. Kalau ong bagi pulit ki bun kam tang ban pahara ki yau ki hat, Henry kamdon ke jing pahara ki shnong ki thau, klather da ke beting ru ya ke jing bambu CCTV ban te lakam ya ki kam snil. Within less than a month, we've got 3 murders, children under the age of 13. This is something that is very, very serious. And from our point of view, we feel the government is not taking these incidents seriously, so they keep happening. A child of 4 years old, a child of 7 years old, and a child of 13 years old. This has kept the parents in a panic mode. The parents living in Meghalaya are so scared to even send their children to school. Now the children have become prisoners in their own home. They're not even allowed to go and play outside. Children, as we all know, they need the wind, they need the rain, and they need the sunshine. But it looks like now they'll have to be kept as prisoners in their own homes. Parents, if they go out, they have to lock them up from outside. When they come back, they open the door. So can you imagine the life of a child? Now, the Home Minister looks like he's mocking our grief. He's saying it's the job of the parents to take care of the children. Of course, all parents take care of the children. That doesn't mean that they can't allow those children to go out and play. Ringi snow, ngidam tari jing snow ba, kalalin shop ka. Lalong ban kumba klam, lalong ban kumba jing jam dao ngim kwa ban ailat. Namarka jingyak keren ngiong ngin ya thang da dong musam dei bangip ila ngim su ya hap shu ban om thang ton mom bitiru
Namar udang musa udah bokun imo ke Shillong khasi jungi. Namar bukan warna biang ke jing edau. Ban warna biang ke jing syai. Kamtam hak ni ka klip mat ke bamta ke bangila UI hai ni ki kindat singi mata. La laingut ki habret ki mensiam ke badang lum. Ki beladu no te ni kwa man ngau syai ki jing ke sam juki bang ngitap ke jing ngau si ke bajur ban ong ba nadu i Khyllung insapira lindo mau nai bat i Krishan bor bat menen la yo menen ya yo segan news jong i lari bahaling do mo kita laingut ladang i pet sisahi bat i phai khmat seke ke ngim kwa man tho ya no ban kodokti no ro ndai ngi kwa man pen suthu i pai ba pi la dei ke por ban pen pher no ru kompet ru kompenya ka sensar ka khadan namar ni ki department ngila download ngaju ong i gibreu ba khadan kata ke department bishkot health and family welfare hawa pi ai katang i department health and family welfare fi page patang jing ai dawai tem su ya hap namar family welfare se ikadan balai bang ong i kadi namar ba karukom ya ka society jungi menta ngai jo ba kala nang hiasat kana miusnam namar ba ka education system ka jing hikai kam bahasyo te ka family value ko bashdan hayeng hasam kam klansyo te ka jing pulie ka puthiru kala Shillong oriented betang sha bong ban shu pass bahai kita ki subject ki balabu hendai ban ong ban hikai ki khna ban hikai ki khna bakin buram ya ki Rangbah bakin buram ki temen brio bakin buram para khna bakin buram ki we kam don show bakin pet ya khmat ka ba let's say ye para marjan du kam don show kata ke jing hikai te suki nge jo ba paro khat Shillong ba shu le respect kumno bangin ya khaw ka spa la jong kumno bangin tang bangin yo ka bam ka di hieng hasam la jong namar ki pon ka jing len shop ka jing dok lu ka blajur te ngiklet no pat kita ki ba kilong shwa jungi me shwa kila hikai ke ngiklet no ka tu ka jing lang hasno ha thau ngiklet no ka tu ka jing para marjan ngiklet no ban ye para khna ngiklet no ke bro khat kadai ka tu ka ba pensniu bhaya ka lang sa lang jungi balai ngi ong ba kadan kiti ka sarkar ha kani namar ka sarkar do kala di bastang pet de kumbai ngim don de kita ki policy habak ngi ong isna ki policy matters ki policy ki ba let's say kin khap ya te la kam lang mde ba ka department health and family welfare ka ya la ka jong ka education ka ya la ka jong ka home ka ya la ka jong ki di ban te lang kanu ku kom mde tang ban shu react ke balaja mde ban snai ki policy kumno ban kentiu ke jat ban reu kan kadi jing don kam juga sarkar hite ban kentiu te shei kita ki policy ki babahate kumno ka education system bangai ong balengi ju ong barabon pakai education system kala fail la kala kamlong shu namar ba ni la sedang ban yu i menta hakini ki khatsan snem arpus nem ka hiar ka education dai pensi i ba ke imlang salang lo kan sa hiar ba te mentangi la sedang ban yu i ba ki priu hak por menta kim don shu tu ka jing ngolem kila long boy kum ki marat te lada don tang wei arngot na ki sispa kum kita ki jai priru ke imlang salang jungi ka khata palat te ka sarkar kal ade ban simti pi bangasngo si pat kalong ba ngim yu i pat bakinong mi khmat jungi khamtam ki minister ma chu ong no kum home minister na condemn ba ke jingkren jungi ba in chu ong ba hoi ngam ong ba ibakla hendai ban chu pet ong ba chu ong ba kadi ka kamram jo ki long yeng long sem ban pet ki kon ki ti ta kamla ban long namar ba baro khat ngim le ki bawan na ki yeng ka sem ko brus ba baro khat ngim le ki bre ki bala ban bu ki sakri ki ban chu pet ki kon ki ti jongi ki driver ban ibu school ngim don kom kata ke ngi hap ki khna bikin bat kadi ka right jong ki khna ro kapala ahi ta ka sarkar pedeng nadu pangiyo ke independence ba khna ula ban ka jing ka ba kat sebu kwa ban le la dau kwa ile kai phalau de ban yo la dau kwa ile kai samadan hasnong thau de ban yo la dau ya ja surok ka de rai jung u ban ya ja surok u de ban ye kan du i par lok ka de ki jing te pinong kum do pin chu te i ki par khai phila ban te hi ngem la ban te ne ban chu ka de kamram jong ka sarkar ro
pi la dangi phai khat che bingi phai ko mong ong mane ka education system jungi kam ya ka education department kam tre bha ka health department ka family welfare mushu ong no she ka family welfare kam don te pinda phai sa ka police force mata ki police kat no ka manpower shortage ka babon Kiju ye officer bade manage investigate ikani uju officer bapenya ka traffic uju officer pha shidi shatai chanu kin la ki pulit ki pliru baleng imla ban pet company ate kita ki bro kha chaborra rungin hapet ki bon ti ki jing duna ju ka state hande ka kamram ju sarkar em state kita ki policy ki ba let's say ban kan tiu shi shai ka jaj ban reu let's say ban kan tiu shi shai ka imlang sa lang makan kham ba hande ngem yu i ka ta ken ka hande bi kan tho ya no ru hande ha bakut ngi sokya am habang yu i kum kini ki baja ha ka shnong ka thau ju ngi sokya biman ngem tieng taman penya chi slo ngem tieng babon ki khna mata babon ki yang ki sam mata ha jaka be ki sno pale kim sno sho takani ke jingma ka de ke jingma ka ba wat perkhat bade tang ini isolated case ndai ke ba yu i ba ka jing hyar sut jo ke imlang salang kalanang ya shakmat bangi kentu bangi ong yu home minister so bahasa lada phila so thu lem shong kita ki cabinet jong phi ba phi de ban shong psnai ki policy ki ba kham ha pet kini ka sim khia lem ni ke ka ba upai ba ula pen su thu e phi nei lada phi se phe mi la man shong ko mi ke ni UCM ru hadu man tang am pari i bo wan tang ko we ka statement ru bo nai se phang kini ki jingja te ke ni so phya ma ha bang i kum ni pet kum chu ong no ai nuk sai fi ka kata smart city ma ko ba ong i kom kata smart city ki la shna hande smart city ki de ban bu kita ki CCTV camera sang khna ba kan khlan ka security system she kita ki smart CCTV camera she menta ngai i pulet teng shri rung hai yeng jo ki prio lech pan de CCTV jong phlau yeng ki prio tang ban yo ta ki video feedback tang bakin yo ban solve ka case nei kam de ka kamram jong sarkar ban ong ban kham khlan chu kita ki rukom pahra ki ban kham bnya chu khnang ba at least ki prio ki bwa ban de snew kin kham shin dan indian nei ngem yu i kita ki ru ka jing penlut jong sarkar ka ya chakmat ngem ben ya kata phi hab ban penlut nei pet ken ha kanu rukom phi penlut nei ba ka department ko we ya la ka jong ko we department ka ya la jong ko we department ka ya la jong kam la ban long te ka imlang sa lang habakut de ka don lang hi ka jing ya de wat ka PWD ka PHE ru ka de ka family welfare ru ka de ba pulit ba ka education department ru ka de hanai ngim yu i ba ki wan lang kata ka policy ngi kwa ban yu i kham kloi ngi kwa ban kan sedang kan somewhere dia ta ka ka ba ngi kentu na ka liang jungi nga dal li ru hatu ka sngi ba yu ya ka mat yu i hablet ru ngai yu jong khmat samla tam jaw kip mon wi sang shakhe ro ta te dang hat tu hi kini India lagi tayo mo lagi shwa ki shna ni lung tu isaki ta tu menta to so ini ke Symbud tu so men ginang yo sini lari ba kita jingjari ba sungsi ba tuja menta mong tang kita long so kini adab kini ki pernah kisan adab tak nu syu jingjar dah dia ni perengsolna dah kada Shillong kendong na Shillong be ba mendon syu ke jing salia mendon syu kata ke jing snow kikum kita i rio transna giban syu penyap buat i Shillong ba new senam ki yang new senam sau senam beli kile ayu maki aku ke ni ngin kenok ya nur dan ngin kenok ba kada jing telat dan sakar gara kumba ong iba manual nakmat gara ka penbiang kita ga CCTV kamera ke biang nong Shillong nakalan yang sarkar kum kani ga patrolling ng police ru ngin iba ngechu pe ngat hadam khambun patrolling ki Shillong man menta ngaba ba Shillong nong ki kam Shillong ki sing Samla Shillong kami kirang bun maki wi Shillong ma bali ki tiang salia wat tenteng pinsyong kali pi abreu ru lawan hino lagi sing Samla Shillong ki nong ki kam Shillong ma bali dengan pihak email ni pihak himan para yang nuru lawan mana kesana mau beli tiang yo ide kini kita gi nang ngon kitnak kinong penyak beliau kalau baik kalau buat tak jengkeli ba dan jing sanya syuat dah gini kisi
dan ita mengitu ukini ulam kai ia bersalah dia beromongan waktu sipang jak selam kendiat kami menong beliau syuat harus kata ukini ru bahaban syatian ngak menilam kai bersalah mau beliau kat buat jing siir bad pas buat jing siir bad kata dia jing kuat yang kasar rolling jing polis mendi man gasnong kinoi tan sisian kisuya dalam sisian pendatang duty nang tu akun Raja kini jenjang si asong nak sentul pat jongki begin ong niat temen sini kat pas Khubor tu yo kerja hadin kata na lagi CCTV ko we mbiang ko mo ba men mentah spam ba haban slipa na kayeng memarjan mani bagi kali bawan kan nubaji bami kan nubaji ti kum kini bade sa kendong kin surat ke bahasa kelas tetap kasi sakit na bas kay baru long ki haban su dan berkata long kita kajuk mendai yu kata bahap sulit ina tingkong yang ki berkata kong ba pani sa ngat CCTV ke ma jong pi kono kata ba kamut i hidu ba kita mi ki pa kiman ki pa gen haban tingi ko tam bakin mi no ban mi tang hapo kompon ru ma beliau kadai kadang ia ba trot pat ni sarkar Siir mau terpat ki bor paharah mah. Siir kata. Bakal kum ais nan ini bak perstuan mah. Katur kalau kata kadai bohong ma ba pelajar lupa ba iyo ahiru kita ki berhasil tulok jong serkar kita nong buat school ne ki bagi driver ni na ki nong tray hayeng na tiba beli kini kita buat saja nong kita beli bela kita tray lah kenta banyak taksi orang kena bela ni kena dan kita bah hap syong menu hayeng nai bela syuk nai tray syuk nama yo jai ikun kabung kecing keli ba long ba tak be ikat imang salang kini ga ri jungi ni